Presiden keseng New Trap Youth Council seng kimi ubat roy ku parsendram ulo ang baka seng kadawai ki bahiye ngasem jong Raja Raghuvanshi bat ka sonam halor ka jingpen tho priya jingpen bonam sniu bat ki jingkeno balai pujat ya ka jalami ghalia borok kowe bat khamtam e kerpang ki nongshong shnong jong ka sora borok kowe Abagren shila patai ku bor uba sendram ulo ang baka long ru ka basngausi baha ki rinsan social media bakila dan ki baperngami ki khasi da ka bakila tho badei banwat ki khasi bat ban le kumju kumbale yu raja ula pen paru i ka jingsau khia haba ki breu ki kloi palat ban pen kot nia haba dan kinu ki jingja hajela ban keno ningkong bet i ki khasi henry andala lapat debet ki breu banabar Ulo angru ba lingba kini ki jingja ka seng ka dawa na ka sokar ba day ban pen urlong no ya ka jingdawa ILP na marba jendala don ka ILP ki pulit kila sok ban lap ya ka rung kami ki ba wan na ba bat ka jingdawa ya ka ILP kamot ba ka seng kam kwa ya ki kampan roy henry ka ay ka ba don kam ka long ban te la kami ka jingyo wan rung bat mi la lan jong ki brio banabar jela ka jongi kum ka seng HYC Hoi mentala katu kan itli kita yo nadu baca kan dengan jingja ya kan jingsha penyap jongwi neki tourist kibuan kai sering gari jongi kamtam cipti kita sora baka jingja ngai jong kalok pat jong tau beriu kepelawan lang akan ka jela ka jongi hadin belajar kan dengan jingja hoi nak liang jong seng ni melak kan depan pau ka condolence ka jongi ka long yim jong tu shenrang ubala du la ka jong jingem lomba ka jing syak penyap ring yo ipat lomba ni ka jingja ya ka jing syak keren ben ya ka jing syak berngam ka jing pensotu bakla bat ka jing khot yang ni deki kerteng di per kamtam be yang ni pun ka jat ben re nyotrap ka jongi kamtam lomba ka national media ki mangiyo ya ka jing wanra ya ki khubor ki jongki ki per ban pen ya kan iga jela ka jongi bakate ka jela ka ba kibriu kilong riu khla ba kibriu kilong kita kinong penyak briu kinong penyak dusman ya kibawan kai ya kibawan seni ka jela ka jongi ngiyo ya ka jingsyak keno lemba men jong tu briu belayap bat kumju ru kpa jong tu kan thai wat haduk kan iga sngi bo menta hadin mengila lalap ya ki jingsisha bat kidak kisin kila astang ban pauru ngiyo begini kibriu kidang beteng kani gajing keno ndei tangya yangi kum kinong snong yangi kum ki try muluk ringi beki keno wat ya ka police department ki keno ya ki bor sorka ki keno ya baru ki balak don banta gajing kali kalong bala dei omdei bangi kum ka jala la kalong ki nong mikmat ki jongi la kalong ki bor pulit jo ka jala ka jongi bat ki briu shimet ki buan na keleng ka jaka gi yo kum ka don ka we ka seng jong ki mountaineering mo na po west jantia ki khun samla ki dawan sitom ban pelut la ka jong ka por la ka jong ka bor ban yarap ban wa ya kamet bat kumju ru ya kini ki briu ki bala ja mentala katu kan isni tendre ngi bakini ki briu kim long kim don kata ka jing smo yangi walang ila pelut la ka jong ka bor la ka jong ka por ban yarap na kabentaban lap yang ini gibriu ringi pen ban tang ki jing keren ki belong persya bat ki bakta mat yong sibun yangi kum ka jat benri bat ka jelah bro kowe na kalem dong seng hot wala katu kat nisni mentangi la sya yang kini jing keren na mar bangim tip ya ka jing sisa ngim kwa ban keren ya ke ban keren haswa ban tip ka jing sya na mar yo ka kertok kela yang ni hadin dan rei menta hadin bakilami kani ka jing ja hadin bal alap ya kani ka kalok jong ni ubayang syakawi bak kajala nadu bekerja arngai na seorang menta mendin kami kapau perthai syapo Uttar Pradesh kajengkeli kalau makumnu kapoi kita kabri syata pada hadin le belayo kem sai kita ki ko accuse ki bagi ong kita ki beri ki badan menta le si hak ban penyap yo ni ubrio mau uba uni Raja Raghuvanshi hang tiapo seorang kani open pau ba kidak kisien ki pau syai kedar baki beri ki jongi la ni kinong snong jo ka jala ka jongi kim don mentai hakani ka jing yap jong ni ubri bat ka jing jarnga jong ni kan thai desi ki don kadai ka jing ka pre plan premeditated ya ka bala de ban plan lepa nadu ka snong ka jongki nadu ki jala ka jongki one part ban penyap hakani ka jala ka jongi bat penbut nam ni de hadin kini ki jing syak keno ki ba per
kibangilai lembagi national media kibalami lembagi kentien jong new men jong new raja Raghuvanshi jong ukpa jong ani kasonam Raghuvanshi wat menem step ru ngai haki khubor po national media udang keno hi bakat kadon ke ban peniap ya new raja Raghuvanshi gidei hi gibriu na Meghalaya lani ki pulit jong Meghalaya ki don benta na kalian jong seng ni sngo bahadin balami kini ki benta balapau kita kisin bakum kajala bakum kinong snong joka jala bakum ki khot joka jan rio nyutra bakum kinong snong joka thain sora ngim don benta ka ban penyap lane ban penjar ngai ya kani brio kumba kapau hi menta kidi magi hi kibri gi jongki hi naka jala ka jongki na po Madhya Pradesh naka jala Uttar Pradesh ki ban benta ban penyap yo new brio tingi na kalian joka seng isu bandawa baki national media houses kiting bapenmi ki khubor lamler ki bapenmi ki khubor klam da tip tikna ya ki jingja bat kumju ru ya ki bahayem jong uni ushenrang bat jong ning kan thai ki dei ban panma na ka jala Meghalaya hi baro koi ni ki shong na ki nong shong snong jong ka jala ka jong ni hoi kum ki nong shong snong jong ka jala bat kum ki khot jong ka jai ben riu wat lang ni la sha pharap wat lang ni la sha keren ki kentien ki babunja ki la don le ki baberngam ya ka jai ben riu jong ni po social media kalau don gawe ko post ko boong bawat iki khasi ki basong basa hakeleng jo kare India ngini banle iki kumbale yo raja Raghuvanshi bukum ta terten rementa ki ba bangi wat hadin kini ki jingsa keno wat hadin kini ki jingsa penbut nam ki jingsa kren ben ngimsim la le kanu kam kaban wanra ya kata ka jingye sim kuput markalyang ngide ke jat menri ko ba nginget ba kum ka jat menri wi nginget hadu menta ba ngimpat day ban shim ya kata kalenti kum kaseng ngila sngap ngila kun haladi mentala katu kat ni teligi tayo rimenta ngim la sha bat ngimi sakmat ban ong ba kini gibriyo kibala penthok bria yang ni kum kajat mendriyo kibala penthok bria ya kajala ka jongi kidei ban parma nangi namar kijing sisa kila pau menta ba undei mangi ba penya undei mangi penjak klep ya tau raja Raghuvanshi lani ya kata kasuna Raghuvanshi ndrei kidei kiwei pat kibriyo na kiwei pat kejala kadon ka konspirasi kadon ka jingya subut ke jongki hi paramaki banyak penyap banyak penjar ngai tingi ngikwa ba kini gibri kiri ban pan map ya ka jala hi bro kowe ba ngidawa na ki bor sarkar na ka sarkar ka jongi ba ka dei ban simkam ya kini gibri ki bo penthok bria ya ka kerteng jong ka jala ka jongi ya ka sarkar ka jongi ya ki pulit ki jongi ya gibri ki bodon benta ya ka than sora bro kowe ki bodon benta ka kam tourism bat kum ta terten ki nong shong snong jong ka than sora dei ki dei ban pan ma bat ki dei ban ai ka ka public apology namar kani ka jingle ka jongki ka khata ya ka jinglong jingman ka jongi kum ka jai ban riu ka khata ya ka culture ka jongi bat ka kalakta mat yong ru hakaba la keno ya baro ki nong shong snong la ne la keno ya baro kita ki kun sama jong ka jai ban riu kum kita ki nong penyak bria hakini gisni ki pel adab dan kita kisien kum ka pa menta